Hatu Messi undang elekai neam haka FIFA World Cup jong snam arajar lai peu. Kat baka FIFA World Cup mentau snam kadang yai sakmat uklur ba paunam tam haka perthai Lionel Messi ula kranshai sapang ka jingkeli ka bapun bha kino Christian kidang ap ya ka jubam. Hatu undang elekai neam haka FIFA World Cup jong snam arajar lai peu. Haka ja kran bat kilat pathai khubor Messi ula ong ba umpat perkhat satya sapang ka World Cup jong snam arajar lai peu. Uong ba kapor kadang jingai bha bat ka benta ka bakong santam yu kalong pan pe ya ka jingkoi jingkia bat ka por met jong u. Messi lo batai bakat ba udang la panyaram ya ki parlok jong u bat hamadan bat kat ba kamet kadang island undang beteng ban yelekai kane ka jingkran jong Messi kelapan mi pun keciatai hapadeng kiri it football hakeleng ka perthai don ki bangai bu Messi unla panjelekai hadu ko World Cup jong snam arajar lai peu karba don pat ki baong ba karta kanlong kecing ke ba kraw yu Henry wala kum taru Messi siam palarai hadu mentah ha kane ka World Cup mentau snam arajar ar punriu Messi udang pen i ba udang day way nek nong lekai uba klan tam ha ka perthai ulai lam ya ke Argentina syakawat ke babot da ke cilekai ke bai tenan kat bak Argentina kadang yai saprang ha kane ka lumpung ka jingmut jing perkhat ju Messi kalong tang manirap ya kari ju pan poi sekathong ka bahe kwa pan kran palan sapang kalawai de kwa pan ple jingmut ha ke cilekai ke bamenta ka jingkran ju Messi ka ai jingkerman ya ki million ngot kino Christian hakeleng ka perthai wala umpat penti kena panyelekai ne em haka World Cup ju snam arajar lai peu nrai siam la khangro ya kata kalan kane kamot palada ka jingkoi jingkhia bat ka bormet jung u kadang bha kinong Christian kila bandang yu yo Messi haka World Cup ka banwan ka jingkeli ka barangsa menta kalong hatu Messi unla ban thau skawi pat ka history bat panyelekai haka World Cup ju snam arajar lai peu lane kane ka World Cup arajar punriu kanlong ka cilakai ka bakhado yaw ne klor bakraw tam ha ki history jong ka football kisngi banwan kin sa ai jubam Henry hadu menta Lionel Messi udang pelai jengmut pura panyalam ya ke Argentina sakanam ladu jong ka perthai.